mình sim jong try mình sim ba khôi mình sim jong Blei Ukraine yang ngayo sngew ka jing kren ka jong mình sim jong try ngayo sngew ka jing kren mình sim ba khôi Blei ong kum ne ki don ki long pa ki don na pedeng jong pi ko long pa pi la yo e kata ka donut pi yo e kata ka mình sim kata ka jing sngew babi yala ka jong ka jing em namar ki pop ba pi lale pila sngew babi yi ka jing ringkang ke jong pi pila sngew babi yi ka jing palat ke jong pi kawan ka jing sngew rem ha ka jing em ka jong pi pila yo i ka ka donut pila yo e ka men sem ka jing sngew babi yala ka jong ka jing em nga ong i pi ha ka ka por ba menta kane ka dei kata ka bau try ulawan ban sedang ban keren ye ka jing em jong pi namaru i ye pi u sngew sun e ye pi u kwa ban le ye pi da kata ka jing isnai ka jing o u Blei kwa ye pi ba pin jot u Blei kwa ye pi ba pin sakama u Blei kwa ye pi ba pin du e kata ka beneng e kata ka hima ka jing o u Blei kwa ye pi ba pin le sha du jok u Blei kwa ye pi ba pin sham ye kata ka jing kala ka ba mut ka ba shisha u Blei kwa ye pi ba pin sham ye kata ka lenti ban shakriya o Blei kwa ye pi u kata ka donut ka jo Blei u kwa ban ai ye pi kata ka jing kala ka ba mut ka ba shisha kana ka jing sngew ram kana ka jing sngew ram ka bawan haga GM ka jong pi nga ong i pi la dei kata ka por la dei kata ka ya la dei kata ka por kata ka ya ba pin kala ka ba mut na kata ka GM ba pim ba pile e ka pop ba pin kala ka ba mut na kita ke jingring kang ke jong pi yo Blei ba pin kala ka ba mut na kita ke jing parat ke jong pi yo Blei haba wan kum kane haka donut ke jong pi what pen slam show shimikarai haladi shim kata ka jingkot jingmot haladi pendam yaladi hagi kejat ke jong try pendam yaladi hagi kejat ke ba kentang ke ba khoi ke jong try Jesus Christ hallelujah ngan duai na ka benta ke jong pi ka ba ar ba omen sim jong try Ukraine ngayo sngew Ukraine yanga ngayo sngew ong kidon ro kilong kami kidon ro kilong kami kidon ro na pedeng jong pi kilong kami ka ba piyok ke ka jingmut ke jing perkat ke ba sngew bitar piyok ka men sir ke jing sngew ling a ke jing sngew pisa men sir pe yal de kolong kami pi sngew ling a pi sngew pisa pi sngew bitar yala ka jong ka jir pi bitar ki paralok ka jong pi bitar ki paramarjan jong pi bitar nga ong pi ne ka por ka ba menta wat long kum ne kolong kami wat ai jakai ka jing bitar wat ai jakai ka jing bitar kin try ka jumping ka jong what I jaka ka di snow ling a ka di snow pisa haka donut haka men sim jong pi ken mau ken tat ka jing bitar ken tat ka di snow ling a ka jing pisa haka men sim ka jong pi ken tai lo di ne paro what I jaka kini ko jong kami don na pedeng yo piru ong men sim jong try ki kon samla ong men sim jong try umen sim jong Blei Ukraine ngayo sngew ki don na pringi pi ki kon samla pi sngew bang ki jingmut jing perkat ke jong pi ka donut ka jong pi pelek tang shiki jing ijli ka ke pertai ka donut ka jong pi pelek tang sha ka ke jing ijli ke pertai ki jingmut ka jong pi pelek jingmut tang shiki jing ijli ke pertai ka jing ka jong pi Kemudian kita ke jing ke pertai wat penjot wat penlek no
ya ka jing em ka ba rem dor ka jong pi ko ki kon sam la nga ong ya pi u jisu ya pi u jisu don kam ya pi what ya ka hima oblai ai ya ka hok ka jong trai pin yo u Blei un le ya ka jing em jong pi ka ba batam pin yo pediang ki jingker ku na utrai Jesus Christ what shuai ka hima jong Blei but ika hok ka jong ki ai kai bara utrai un le ka ba batam pin yo pediang ka lang tam ha ka jing em jong pi ko ki kon sam la ki ba e ka jong utrai snap ha ka ne ka por ba menta ngan puli ha pedeng jong pi ngan pen sngew ha pedeng jong pi ngan ya thu ya pi ye ka ba Jesus Christ ye ba utrai jong Ukraine ye ka ba Blei jong Ukraine lembang ka khtien ka jong ha ka ne ka por ka bangan pen sngew ha pedeng jong pi ka long pa ye ngan pen sngew ha pedeng jong pi ka long kami ngan pen sngew ha pedeng jong pi ki khun som la ngaong i pi ne ka por pediang ka khtien ka jong trai pediang ne ka khtien ka jong Blei ha ka khtien ka jong trai ha ka khtien ka jong Blei pin yo pediang ki jing ker khu pin yo diang ke jing ai ba ba ke jong trai pin yo diang ke jing snai ke jong trai pin yo pediang ya kita ke ba koridor tam ke ba wan no Blei ba mi no Blei kita ke ba koridor tam kadai ka khtien ke jong trai hallelujah snap kum ni ang khtien ke jong trai na ka gospel jong Marcos ar kalanong kadkhot ke bakhat nyao ki ktin ki kintin belak keren da utrai belak keren da Blei belak keren da jisu ki ongkum ni ki ba bang shisha bat ki ba tiang shisha bat kene ka ktin kan ka khot ka kerkhu ya nga syam jingker ko ngayo pediang jingker ko ngayo diang ke jingker ko hakikitin belak keren da Blei hakikitin belak keren da utrai hakikitin ke jong Jesus ngap kum ni ong utrai te habau jisu liyo sngew ul ong haki kiba kia kim dan kam yo nong pen kia hanre kiba pangkeng ngam syam lawan ban khot ya kiba hok hanrai ya kiba pop ya kaban kala kabamot menjur lang bat ngah kana ka por ba menta ban ong yaro you try Jesus Christ yaro you try long belaker ku ya ke kerteng ka ba im ka kerteng ka badan ka bar kata agade ka kerteng ka jong Jesus uban nanasrat kada ka kerteng ka ba im kada ka kerteng ka dan ka bar ka khandau ka khnyo ka shateng ka kerteng ka jong try ki khosyo baro kendam ha ka kerteng utrai ki angel ki ro ede ka kerteng ki pendan prom ede ka kerteng ya ai ngo ya Blei o ai hangi ka kerteng ka jungo ngin yeng da ka kerteng u jisu ngin dua ka kerteng u jisu ngin yai da ka kerteng u jisu ngin pen krau ka kerteng u jisu ngin yero ka kerteng u jisu ngin pendan prom ka kerteng u jisu haleluya long balakerku ya ka kerteng ka jong try u Jesus Christ utrai ba kraubor utrai ba danbar utrai halor ki try u Blei halor ki Blei u ba krau halor ki ba krau u ongkum ni ki ba kia kim don kam yau tau balak ban pen kia ege namar kim dan kam yunong pen kia hanrai ki badan kam yau tau bakrau ki badan kam yau tau nong pen kia ki badan kam yau tau nong yarap tang ki ba pangkeng hakane ka por kolong kpa umun sim jong trai wong ki don ki don na pring pi ki long kpa ki ba yoga donor ki ba yoga man sim ka jing so babi yana ka jonga jiem namar ki pop ba ki lale ki snow babi ka jing rengkang ka jongki yo Blei ki snow babi namar ka jing parat ka jongki yo Blei utrai uswan chin ka bertrai na ka
banta ga jong pi kolong kpa u jisu wan chini ke pertai naga banta ga jong pi kana ga jing so babe ga jong pi daga ga jing so babe ga jong pi pin sham yo try pin yo try pin sham ga jing kala ka bamat pin yo ga lanti ga jing kala bamat pin sham ga ga lanti jong ga jing shisha ga jing kala ka bamat pin sham ga ga lanti ban shakri shisha yo blei. Hallelujah. Hallelujah. Utrai eat ye fi. Utrai eat palat ye fi. Utrai la eat ye fi dekat jingik mayan ke jingo. Kwa ye fi pin jat. Kwa ye fi pin duk ye ka ba koridor ka ba batam. I know yo blei. I know yo try. Ukta ye fi. Ukta ye fi. Nga I know yo try. Haba mun sem try kran ya. Haba mun sem jong blei wong. Haba mun sem jong try ong kidon kilong kpa. Nga sngew kumen ngong I know ya me try. Ngong I know ya me blei. Nga I know ya me jisu nga I know ya me mun sem bako. Nga nget kilong kpa. Lah kana kuno jaka ka bakidon. Ki sngew babe ya la ka jong jam. Namar ki pop jong ke. Kin sham me ka jing kala ka bangot. Kin sham ye kalanti jong jing kala bamat ka shisha. Kin sham ye kalanti jong jing shisha ban shakriya me. Yang ngit men yo ay ga jingam ga jonki. Namar me wan naga banta jonki kilong bakide kita kibapang. Kilong kibapang. Namar me wan naga banta ga jonki kidon kam ya me kidon kam me melong nong yarap ga jingam jonki. Mede utaw nong yarap ga jingam ga jonki. Mede utaw doktor balaban pingkya ga jingpang ga jonki. Nas kau kemen nga ai ngo yo try u jisu ang kum ne kiba kya kim dan kam yo nong pen kya han rai kiba pangkeng kiba yo i yala ka jonga jingem kiba itu yala ka jonga jingem bagi don hai kidon ha ka jing kya nele kidon ha kiba pang nele kidon ha ka jing pang kiba yo i la di kidon kilong kapaga be i la di namar ki pop ke lale utrai jisu am kolong kapa u jisu wan na ka banta jumpy ba u don kam mega jugem ga jumpy hang no fidon u bledon kam me pia kan ka por dua ni jika ga fidon naga jaka fidon dua ong try hang ne ngadon medan kam mega jugem janga jisu men sim ko medan kam mega jugem janga hang ne ngadon pendam yeladi penrip yeladi syam kejar jisu ai ka don jeng fi show belai ai ka jingmot jeng fi show try ai ka jingem ka jeng fi show belai ai lut show belai baro ka jingem ka jeng fi ha ka por utrai u itu ya pe utrai utip ya pe utrai tip ka don jeng fi utrai tip ka men sim jeng fi utrai tip ka jingmot jeng fi utrai tip ka jingem ka jeng fi baro utrai tip ya pe pidan jingpang pidan kam nong pan kia pidan kam nong yarap ujisu koloi ban yarap ifi ujisu long ukloi ban yarap ifi kolong kpa snap ujisu ongkom ne ngam syam wan na menta ki bahak ngam syam wan na menta ki tu ki basngau biang ngam syam wan na menta ki tu ki bam yo i bam itu yeladi ki basngau biang yeladi utrai jisu ongkom ne ngawan na benta jongpi kibayo iya di baki pop ba pilale bat kiba kwa ban ino e ka pop bat kiba kwa ban priang ga jing ai jom le ga jing kala ga momat kiba kwa ban ino e ka pop kiba kwa ban ino ga jing em kiba rengkang yo balai kiba kwa ban paino de ga jing parat jong ki sha balai kiba kwa ban pediap de ga pop kiba kenriano de ga jing jot kiba kwa ban wat yo balai kiba dan kam yo balai jisu ngawan man ta jompi kiba dan kam yo jisu wan man ta jompi kiba dan kam yo ngai ngo yo try ngadan kam yo jisu para bor nga dua ngadan kam me try ngadan kam me men sim khoi ngadan kam me jisu men sim ko iwan para bor pitip ne
Kena ka jing duai jing aman kapor. Nga ong mensim akoi. Nga dan kam ya me. Mensim. Oh mensim akoi. Shim yalham ya nga ai ngo utrai. Habang ya duai. Mensim jong lewan jingok ai ka jing jonga. Mensim jong blai. Uwan ban keren na kapor si kapor. Nga kemen nga syak kemen. Nga dan hakata ka jing kemen ka jong utrai. Bat hakata ka jing pen kemen ka jong mensim akoi jong utrai. Pitim nem blai nga kemen. Namar mensim jong utrai keren paramor. Mensim jong blai keren nga yo sngew. Ki briula banong haka jing sngew bit ka jong ki. Hendre nga kemen nga yo pediang. Ya ka jing keren ka jong mensim jong utrai. Hallelujah. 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 Nga kemen haga ita kemangayo sngew haga jing keren ka jong mensim akoi haga jing keren ka jong mensim jong blai nga kemen nga syat kemen hakita na marbalai habang yo sngew ka jing keren ka jong mensim jong trai nga sngew to mensim jong blai uban ka jing jonga nga sngew to mensim jong blai uyalam nga sngew to nga don haga kti haga ling ho kti ka jong blai haga jing da ka jing ker haga sngew ka jong blai haka jing penyai ka jong blai ka jengam ka jenga haka ta nga kemen nga syat kemen. Hallelujah. Nga ai ngo yu try nga sngew ngo yu blai. Hallelujah. Mensim try ongkum ta kolong kupa pet ngan ong yi pi kolong kupa menta la dei kata kapor la dei kata kaya bapin kala bamut na kloi ban eno e kapok bapil yoi ban kenriano na kapok ban paino na kata jing rengkang ka jong pio blai paino sho blai ban paino na kata jing yo i kata jing parat ka jing jong pio blai ban paino na kita mare sho blai dan don kata lat ya fi mentala de kata ya ka pore pi bapin sham yo jisu la de kata ya kata pore pi bapin yo pediang yo mensim koi bapin yo diang ke jing ai ke jong mensim koi aka jigem ke jopi la de ka por la de ka ya ka jigem ke jopi wat pen sap ai wat pen leno ai ya ka ne kata ka ya ka por ya pi mentala de kalau wat pen leno ai ya ka ne ka koridor tam na ka jigem ke jopi kolong kepa wat pen leno ai ya ka ne kene ka koridor ba ka ramdor ba nga ong ipi ngan duai ngan bu jing duai ngan pendama jing duai ngan kersyani pi haga jing duai haga ne kapor bamenta kolong kami pi sngew bitar ong mensim jong trai ka jabing ka jong pi wat ai jakai ka jing bitar ka mensim ka jing sngew ling a ka mensim ka jing sngew pisa wat ai jakai kine barok kine kibawan na utau sim jong ka ducak kibawan na utau sim jong ka de pertai kibawan na utau sim jong ka jingdum bawan na ka utau sim jong ka pop yeng yale persya pediangi mensim bekoi ai jaka ba mensim jong trai un penyai ka jingmat jiperkat ka jong pe ai jaka ba mensim bekoi je belai un yo ban shin share ka donut ka jong pe un yo ban shin share ka jingam ka jong pe kolam kami kogi kon samla wat penserim rengkat yelde bat kena ke pertai pide ki basus pak ke jong trai pide ki ba it ke jong trai wat penserim yelde bat ke jing ijli ni ke pertai pen keladur yelde ai bagan ke gm ke jong pi ba ujisu un yo ban pendan kam ya ke gm jinglong samla ke jong pi IT hau try ka donut ke jampi IT ke jingmot jampi shoblai IT ke jingem jampi shoblai im kata ka jingem ke ba koridor tam ke jampi ka jong samla jampi naga bentang ka jong try naga bentang ka joblai ai baga ka jong samla ka jampi pinang ban im naga bentang try pinang ban im naga bentang ka joblai wat penleno ai ka jong samla ka jampi ai ba pinang ban pendan beram yo try pinang ban pen krau yo try hallelujah hagane ke por nga ong ipi kene ka jingkran ka jong mensim jong try nga pen sngew pedeng jong pi kilong kepa kilong kemi ki kon samla la de pi pediang
phiêu mát cái jing snei cái jong try cái jing bhai cái jing e cái jing ai cái jing o pin yok pediang ha cái por cái ba menta ngan duai ngan pendam jing duai na menta cái jong pi kolong kpa pendam gi klik jong pi naga jaka ke ba fidan la hang dong no fidan pendam gi klik jong pi utrai kolong kami la ga no ga jaka ke fidan pendam gi klik jong pi ko gi kun samla pendam gi klik jong pi utrai ngan duai ni menta ke jong pi tu ngine duai lang tu ngine pendam jing duai lang ngine duai menta ke jong pi tu ni duai try jison ablay nga duai matag ni kilong kapang ko try hagar ka por ka bakanta ko try kala pendam yela de kijat ke jame ko try kala pendam yela de ko try jisbe try me tibe ka donut joke try me tibe ka jing par khat joke try me tibe ka donut ka jing par khat ka jing par khat ka jingem ka joke bara ka try ka kanta blay jonga ko try ki yo i ki pop joke ki yo i ka jing rengkang ka jing palat ka joke try ka men snow snai ka men lay snai le ka jingem ka joke try ka men no cái nó mê rangli cái con try men ya rabe cái por cái mình tai con try cái đuôi cái jing try cái jome cái jing try cái jome cái jing try cái jome kan long cái jingem cái jong cái try jisu be jonga oh jisu oh Blei jonga ya rab ikelong kami ko try ya rab ikelong kami try a Blei jonga ko jisu be nang ning na duai na bedo cái jing sing ling a cái jing sing pisa cái joke ngada bedo ka jing so bitar kan lado daki bo ka jing sok ka jing kemen ka do joke penlong ka jing mot ka bajajai ka joke ko try nang ni ka duai men ya rap iki Blei jonga men ni snai iki ko try men sngew snai iki Blei jonga nga duai men tagi kon samla try jisu ya rap iki try jisu snai iki ko try oh Blei jonga hallelujah snai iki kon samla kan tai ban sharang nang deng ada dua try rap iki kin sham ya kaman ga jome kin sham ya kalanti ga jome kin sham ya me kin piang ya me kin i ya me kin shakri ya me kin bot ya me kin try ga kan ga jome kum ju try jisu oh kabram nga ai shame try ka jinguk barok nga ai shame ablai kateng jisu amen amen yaro itry sakaway nga ang kolong kpa ladai kata kaya ladai kata kapor baga GM jong pi pin sham ye ka mon jong try pin tip ye ka mon ke jong Blei pin itu ye kata ka mon ke jong try ladai pin ko ngo ilade haga jingkala ka pamon kana nga ong ifi ublen ker ko ifi ngin say kendo hawi pat kapor nam ta ka buram jong try amen.